por sha ka por, khamtam ha ka jingïaksaid bad ki longïing baduk, ban wad ki lad ki lynti ban ïarap ïa ki. Bad kum shi bynta ba ngin ai mynsiem ïa kiwei haba ngi ïarap ïa ki longïing baduk, ngi post ha ki social media. Kawei shi bynta ka long ba ngin appeal, bad shi bynta ka long ban motivate lem ïa kiwei ruh. Bad lyngba kane ka jingpost ka jong ngi ha social media, ha kawei ka sngi nga la ïoh ïa kawei ka message, bad ba nga plie ïa ka message nga sngew kumne jaw ummat. Namar ba iwei i bah ba ïoh ïa u number jong nga napoh Facebook, i phah ïa ka message lyngba ka WhatsApp. I ong, "Sir, ïarap khaw lem ïa nga, namar nga kyndit eh palat, nga kyrpad ïa phi naduh ka mynsiem." Mar shu ïohi ïa kane ka message, i phah ruh ka dur jong i. Nga peit ïa kane ka message, nga jaw ki ummat. Bad hadien kata nga la phone ïa ine i bah, bad nga kylli la pyrthew ka long kumno. I la ïathuh ba la kumba 11 bnai ei i la shu thiah pang beit. Ba la dei ban khet noh ïa ka kjat jong i shiliang ruh namar ka jingpang. I ïathuh ba shibun ki jingeh ba i mad ha ka jingïaid lynti jong ka jingim ka jong i. Bad i ong ba mynta ngi jynjar ban ïoh tang ïa u khaw ruh. Nga la kylli, la pyrthew, i ong te ngim leh kumno, shaei ka shnong phi sah? I ong nga sah sha Khliehriat, sha Musniang. Te nga ong, ani ngi ma ngi naduh Mairang, ngan leh kumno? Ong, wat to wat la katta ruh ngan thaw ki lad ki lynti. Bad nga la ong ïa i, bah, peit shane, kane kaba phi phah ïa nga long ne em ngan share hapoh social media jong nga ban appeal na bynta jong phi. I ong, Pastor, long, tang ba ngan ïoh ïa ka jingïarap. Hadien kato ka dei por nga la buh status ïa kane ka dur. Bad hadien ba nga la buh status ïa kane ka dur, tang hadien shiteng kynta ïa ki paralok ki jong ngi la peit ïa ka status. Bad ki la kylli shaei Pastor kane ka jingjia. Nga la ïathuh ïa ki kumba ka dei ban long. Bad sngewnguh ïa U Blei, ki don ki paralok kiba peit ïa kane ka status da ka jingkhia mynsiem, da ka jingsngewkhia mynsiem lem. Ki ong, Pastor, ngi kwah ban donate ïa ine i bah. Te kumba katto katne ngut ki la donate uwei khyndiat, uwei khyndiat, nga ai khublei kyrpang ïa ki ïa ka jingkhraw mynsiem jong ki, U Blei un kyrkhu ïa ki. Bad ki la poi haduh 4 byrni u khaw. Ryngkat katto katne khyndiat ki pisa. Bad nga la ong ïa i kumno ngan poi pat shatei, nga la pyrkhat. Hadien kata nga la phone ïa iwei i paralok jong nga iba trei mission worker ka PCI. Bad ine i paralok jong nga i kyrteng Mister Shemborlang Shibong, i trei mission hapoh Minska. Ma i ong ngan thaw ki lad ki lynti, ai nguh ïa U Blei da ka mynsiem kaba khia, ngi ju trei lang bad i na ka por sha ka por, i dei iwei na ki atiar ba U Blei u pyndonkam. I la ong, Pastor, ngi donkam ban leit. Nga la phone, nga la kylli pyrthew ba ine i bah donkam bha ïa ka jingïarap. Te nga ong, kumno phin leh naduh Minska? Ong, em, ngi hap ban leh ei ei bad ine i briew. Te nga ong, to, okay, leh ma phi, donkam. Ma i naduh napoh Khliehriat i pynlut, i khlem da kheiñ shuh ei ei, i pynlut ïa ka por ka jong i. I leit ban ïarap mynnem, i leit ban ïarap ïa ka longïing. Bad haba i leit ïa ngi jaw mat sha ban leit la ka jong ki khmat. Nga don ban ong ha kane ka por ka long kum ki para mynsiem kiba kordor, ngi im ha kane ka pyrthei ryngkat ki jingeh kaba ngi mad. Kaei kaba ngi donkam ka long ngim lah. Ki don hapdeng jong ngi kiba la lait na ka jingduk, kiba U Blei u la kyrkhu, don hapdeng jong ngi kiba dang sahkut hapdeng ka jingduk. Te ka jingkhot ka long, ngi donkam kum ki para briew ban kyntiew iwei iwei ba kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi kan long ka ri kaba U Blei u sngewbha eh, ka long ka ri kaba ngi ïarap iwei iwei. Nga kyrpad kyrpang ruh ïa ki nongïalam ba ïeit ka jong ngi kiba ki paidbah ki la pynkup bor ïa phi, khamtam ki nongmihkhmat sha tu ka thaiñ, ba phin sngewbha ban ïarap lem ïa ine i bah, i long i donkam shisha ka jingïarap. Nga ngeit skhem da ka jingïarap jong phi ine i bah, long ka jingkyrkhu khamtam ka ïing. Imat la donkam ban ïarap ki tin ban sop, namar katto ka jing, nga pyrkhat hapdeng ka jingkret lei katno in long. Te nga ngeit skhem ba phin ym ïehnoh, ba U Blei pynkup bor ïa phi. Phin ym ïehnoh ïa ki longïing kiba duk, kiba mad, ki rangli ki juki, kiba donkam shisha ïa ka jingïarap ka jong phi. Nga ngeit skhem ba U Blei un nang plie lad ïa ine i bah ruh ïa ka ïing ka sem, hapdeng ka jingeh, kin lait na ka jingduk. Ma ngi baroh ngi la mad ïa ka jingduk. Hynrei da ka jingkyrkhu jong U Blei ngin lait na ka jingduk. To U Blei un kyrkhu, ngin ïai buh ka jingduwai na ine i bah, ba ka jingïarap, ym dei tang ine i bah, na kawei ka por sha kawei ka por ki longïing baduk ki donkam ïa ka jingïarap markylliang. Te nga ngeit skhem ngin buh ka jingduwai ryngkat bad ki kam ki jong ngi ban ïarap ïa ki briew kiba duk. Kong Bro Rita, ne, Rymbai. Bad ine i paralok ba wan synran napoh Minska. Te bad ïa i pastor ba dei na Mairang. Pastor Sanlang. Pastor Sanlang. Te nga ainguh ruh ïa U Blei ba baroh ka dei ka jingïalam bastad jong U Blei ba nga ithuh ïa i pastor bad ïa phi ruh kumjuh. Te nga ngeit kane ka jingai ka jong phi ïa nga, phi ïa don ka mynsiem ban ïa tip lem ïa nga, ban sngew lem ïa ngi ki para mynsiem para bangeit. Nga ngeit kane ka jingai ka jong phi kan long ka jingai kumba ka jingai jong U Blei. Te nga pdiang hi, nga pdiang da la ka mynsiem bad da la ka dohnud bad nga sngewkmen ba phi wan ïarap lem ïa nga khamtam da u khaw ba ngi pyndonkam man la ka miet man la ka stem, khnang ba ngin ïoh ban bam ban pyndonkam ïa khamtam ki khun. Te nga ainguh ruh ïa U Blei uba la uba stet, uba ïalam ïa nga bad ïa phi ban pynïakynduh. Ngam shym poi pyrkhat ban ïakynduh bad phi bah, bad kine ki paralok. Te wat la dei pastor ym don lang hangne ruh nga sngew kumba i pastor i don ryngkat lem bad ngi ha kane ka sngi. Te nga buh ka jingduwai khnang na bynta ka jong i pastor bah, i pastor Shanlang, bad i ba don lang hangne bad i kong ruh i ba dei na kajuh ka shnong hi, i ba ju tip hi, tip kham bha ban ïa phi mo, khamtam para shnong. Te i tip ruh namar ngi dang ïa don kajuh ka shnong. Te ngam, na ka liang jong nga ngam ïoh ban ai ïa phi kaei kaei, hynrei nga ai tang ka jingkhublei ïa phi ba ka buh tang ka jingduwai ïa phi bad lashai lashisngi U Blei hi un don ryngkat lem bad phi bad ka ïing ka sem jong phi baroh hi kawei. Khamtam phi kum ki shakri U Trai kiba trei ha ka kam ka jong U Trai. Te nga ngeit ba kane ka jingtrei jong phi lashai lashisngi U Trai hi un ai ïa phi kham arshah ban ïa, kham arshah ïa ka jingai ka jong phi ïa nga. Tang kane hi na ka liang jong nga, nga ai khublei kyrpang ruh ïa phi baroh. Te khublei shibun ba phi lait por khnang ban wan sha kane ka ïing jong nga. To U Blei un don ryngkat lem bad phi. Te lashai lashisngi phin ïoh ïa ki kamai kajih kiba kham bit kham biang. Tang ine, khublei shibun. Tang ine duwai. Te ngi la pyrkhat ba ngi dei ban leh ei ei ïa kane u rangbah. Don ba mad ïa kane ka jingshitom, ka jingjynjar, ka jingsem. Te hadien ba ngi la ïakren bad iwei i Pastor Shanlang, Pastor ba dei peit ïa ka Pastorate Pyndengumiong jong ka Mairang Presbytery Synod Sepngi. Nga ju ïarap ha ki por ba la dep da ka jingïatreilang bad i na ka por sha ka por ïa ki ïing ki baduk. Te ha kane ka sngi i la bthah ïa nga ban wan shane da ka kynhun ka jong ngi kumba ngi ju ïatrei na ka por sha ka por ban ïarap ïa ki baduk kiba shem shitom. Te i la bthah ïa nga ban ïa wan shane bad ïa kane ka kam la leh na ka bynta jong ine i Bah Sesulfor, hadien ka jingïakren jong i bad u pastor. Nga kumba ju ïatreilang bad u pastor, nga wan hangne na ka bynta jong u pastor hi ban pyndep ïa kane ka kam. Bad kine ki jingai kiba ngi la ai na ka bynta jong phi kim dei kiba bun, ki dei ki, da phi ïa peit te ban bam shi bnai ruh ym dap. Te hynrei ngi pyni bad tang ka dak ba ngi ïasnoh kti lem ïa ka jingeh, ka jingshitom kaba phi mad kum ngi ka sem. Ngam sngewlah mutdur haba nga poi hangne. Bad i Pastor Shanlang nga ngeit da phi don lang hangne ka sngi phin ïohi bad phin dap ka mynsiem, phin pait da nud ka ïing, phi don ka ïing kaba tap da ka tarpaulin. Nga shu pyrkhat kane ka tlang baroh shi tlang ka jingkhriat katto ki ïashong kumno ngam sngewthuh. Nangta ka sngi ka lyiur ka la jan. 11 bnai ki shong hangne, nga pyrkhat mynshem snem bujur ba slap ki im kumno. Te ka long kaei kaei kaba ngam sngewlah mutdur. Ba ha kane ka Ri Lum Jaiñtia, ïathuh khana ki briew ba ka jingriewspah ka jing shane la long palat liam. Hynrei ka dang don pat ki shnong kiba ïing ki sem ki jong ngi kiba dang shitom wat ban ïoh ka bam. Bad tang ka ïing ban shong ruh dang shitom. Te na ka liang jong nga hi shimet, ryngkat bad i Pastor Shanlang ba ngi ju ïatrei na ka por sha ka por, ngi kyntu ïa ki nongmihkhmat jong kane ka thaiñ kiba ju dei ban peit ïa kiba ju kular ha ki por election ban wanrah ïa ki development kiba pher kiba pher. Nga tharai kane ruh ka dei ka bynta jong ki ban peit ïa ki ïing ki sem kiba tap ïa ki tarpaulin kumne. Ngi sngewsih ban tip ban ïathuh ba ym dei tang ma u hangne, nga tharai nga peit sawdong sawkun jong kine ki shnong ruh ki bun bha ki ïing kiba dang ïa tap tarpaulin, ki ïing kiba dang shitom ha ki por tlang ki por slap khamtam. Te Bah Sesulfor, kine ki dei ki jingai kiba ngi ai na ka bynta jong phi. Te ngi ngeit kin ym dap kin ym biang hi ïa phi. Te hynrei ngi pynpaw tang ka dak ba ngi don bynta lem na ka bynta ban ïarap ïa phi ïa kine ki jingeh. Te ngi sngewthuh hi phi don shibun kiei kiei ki jingduh kiba khraw, nga sngewthuh ba kane ba la dep ruh dang ha kane ka taïew hi phi dang duh noh i para kynthei jong phi iwei. Te ka dei ka jingduh kaba khraw, phi la duh ruh i mei i pa ha kajuh ka sngi. Kata ki long shibun kiei kiei ki jingjia kiba wan jia ha kane ka ïing ka sem ka jong phi. Te ngi kum kiba ngeit te ngim don da kumwei shuh ban ong. Ngi ngeit ba baroh ki dei ki jia long bad da ka jingtip, da ka jingïalam ka jong U Blei. shaniah ha u, U Blei u don la ka jong ka bynta. U Blei u pynjia ïa phi kumne lehse ban pynithuh, ban pynkdit bynriew lehse, lane ban ithuh ruh ïa ka dur kaba shisha jong ki nongïalam ki jong ngi, ki nongmihkhmat ki jong ngi. Ban pynithuh dei lyngba jong phi ithuh ïa ka jinglong jong ki nongïalam ki jong ngi. Hangno ki don kita ki nongïalam kiba shisha, kiba ïeit ban ïarap ïa kiba duk kiba rangli. Te dei tang hangne ngi sngewthuh ba kiei kiei baroh ki jia bad ki ïalam, ki long da ka jingïalam bad da ka jingtip ka jong U Blei. Te na ka liang jong ngi Bah Sasulfor, na liang jong nga hi shimet bad u pastor bad kine ki paralok ba ïa wan lang nangtai, ngi ai kine ki jingai shim pdiang ïa ki, kin dap kin biang ïa ka ïing ka sem jong phi, ki khun ki kti ki jong phi, ki nang san ki nang heh parum pareh na ka por sha ka por. Te na ka liang jong ngi hi ngi ai khublei ïa phi ba phin nang ïoh ruh ïa ka met ka bor ka khiah, phin hun ruh ïa ka bynta kaba U Blei u la bynta. Ngin sa nang ïashem, ngin sa nang ïakynduh ïa phi na ka por sha ka por ha kiwei pat ki por. Khublei shibun.